Parlok bro sa chisen ngawan biang ban pentip sepia kane gawe ke notice la ni ka poster hak ba de bat kani la kai football ka ba hedu hapo madan new nongstone West Cars Hill district ya kane ga jela kai football atibru kum ka invitation knockout football tournament arjar play arjar ar posau ka jaga de ha ni nongstone playground hamadan new nongstone Tementangan pentip sepia ka jingi la kai ka bansawan kata ngin kong ha ka saudrik nai bakat arjar ar pulai bat ka post dang ya ka jila kai ka dei chibaje no pai sngi te parlok bro subha sawan ban page ban sakhi dala ki jong ki khmat namar ha ka te si ka jingi la kai ka long internet ba hadu kata ha ka ba ka KMC football club napo ka than sunapur kan kun persya ya ga blue bomber ka ba ka dei ka club napo Shillong Kini artli tim gilong kiba klain mahadu kata-kata namar ba bro artli tim gilong kiba rengkat bor bat kiba klain bor bat kila pen kreru ya ki player kiba tip top kiba klain kiba tibet bat kiba don sab ha panekun ha kan ne kesngi tengah karpa dia pipar ki parlok riu ich football ngom hawan pan page pan saki lagi jong ya daki kmat ha kan ne kesngi ha kaba pinsiu ya kaba rung chis pa san po tingka kumban yarap ya ka sport club namar ba ka sport club kalut bisa shipun hak ba dei bat kane ka tournament te wan man bishar pan saki dalak jogi khmat ban pet ya kane ji la kai ka internet ba hadu kata hak ba ka blue bomber na nong ba Shillong kana kun persya ya ka KMC na Sonapur haba baru artli ki tim ki logi ba klan bor ba kum ka blue bomber ki player ki babun ki dei na ka Rang Najid United bat ke KMC ru ki player ki babun na barjela bat kumjur ki player khasiru ki don ha kane ka KMC tenge kene ji la kai hakas ngining kong kolong ka internet ba hadu kata di sawan ban page ban saki dalak jongi khmat ha kate ka sngi namar ba ka ji la kai kolong ka internet ba hadu kata te parlok ba subhawan namar ba ka ne ji la kai kolong internet bat kan ka tournament ru kolong ka he ba hak ba ka price kala kod hadu khat arlak tingka Kamu total price kat arlak. Desawan ban saki hak ketiga sini nomor bergaji lakai kalau kabar internet maha. Ada pimban pin sababe. Desawan kenang hak ketiga sini kong kabar dari sini yo he nong stone. Ditang kene kudai shbun ngin saya kendu hak ketiga sini.